berkene ka pen I baka sorkar ka perkhat bahai ki pai ba जनवरी के लाडे पन्नी के लाडे आइडा बले बखम संगे 14 में ही बंद कर दिया। दैट इज माय पॉइंट। होता है कहीं कहीं, मैं जानता हूं, आप भी के का बजा पथंसो किने की सिंगी बला देबम का लंग शका एगे का बसोसी अपक्षण का था को जोंगी आगुन लागिया एक हाथ में नाई बासी तो आगुन लगसे ममता सिंगे ने का पंचायत भी बा कने का जिंजा कम दे का सीन का बिन को कलाजाना का पोर शका ना का पोर शका पोर Kublish buni pibaro and I welcome you back to Word with Nell. Shabang in French pangin ni jinja yang inya soto ka an kinyer ka bala stang ban ay nado ka NGT. Harajar katsao ka NGT ka National Green Tribunal kala khangi ka illegal mining ka daw baka day baka penjulo ni ka may mariang mat ka baar ka day ba kam don ka jingya da ka babyang na mata kinong tari ki batria ka illegal mine. Hadin kata house na maraja ka khandai par ka Supreme Court kala ay lat pyang ka Meghalaya bakan de duyong sa hisien. Henry tang na ka scientific mining daki environmental clearance ki babyang bari ban penyat hapo ka illegal hapo kini ki mining te hangne ka ain kala shay baka illegal mining kinum sha Henry scientific mining pat kin sha pate ka framework hang takla dan ka ain kala shay Henry ka jinkli ka bami pat haka por bangi api ka scientific structure the transition balay baka illegal coal mining hapo kari kadang beteng Lepik ma hakaway ka podcast ba o semo jong yung ba samdish ulo ang bakarad hole mining kalaya di ki aspas naman siya ang hoit kata ka di ka jing sisya ulo ang babon ki longying ki imza na kane ka mining ka jongki baru ang lada ka sorkar ka pensange sendat ya ka illegal mine ya kane ka rad hole mining ki bon ki briew ken bundu bamdu di ang hoit kata ka di ka jing sisya barkane ka pen I baka sorkar ka perkhat bahai ki pai ba No, mining is a different issue. रैथहोल माइनिंग तक वो वाली चीज अभी तक होती है कॉनरेड। थैंक यू सो मच आपने पूछा। हाँ, यू नो हाउ लॉन्ग रैथहोल माइनिंग इज गोइंग ऑन? बहुत साल हो गए होंगे। 200 साल। हाँ, अब 200 साल में हमारा जो 6 शेड्यूल एरिया है यहाँ पे जमीन आपका है, आप माइन कर सकते हैं। और 2014 से पहले किसी ने आपको ये नहीं कहा कि भाई आप जो कर रहे हैं गलत है, इसको स्टॉप कीजिए, कुछ नहीं। 2014 में आप आके बोलते कि यार जो कर रहा है गलत है, कल रोको। आपके 2-3 लाख फैमिलीज इसके ऊपर निर्भर है। ओके, आपको इसको रोकना भी है तो उसका तरीका है ना। आप ट्रांसफॉर्म नहीं करेंगे या ट्रांजिशन नहीं करेंगे तो आपका बिजनेस बंद। कब तक बंद हो रहा है? नहीं सर, 14 में ही बंद कर दिया। दैट इज माय पॉइंट। होता है कहीं कहीं, मैं जानता हूं, आप भी जानते हो। No, listen. And say what you have been doing for the last 200 years is illegal now. How do you expect that will be implemented? And this is the bread and butter and life of not just the coal miner, but I mean the malik, but the driver, the person who's mining, the shops that are there, every single person. You're talking of livelihood, boss. Tabang ni ka jinkali kami pan. Lada ka ain ka don. Lada ka Supreme Court kalada ay lat pan le mining da madede ka scientific mining pan. Lada ka High Court kalada ay direction ho arajar apply. Ban ngitip baka illegal mining kalada man rajing ma bakshnon ka thaw ko jingi ba ki briew kum jo. Henry kadang beteng tang na ka daw ka livelihood ni kata ka kamai ka ji jang ki briew. Te mano ban chim chim bakli hadin ka jingi briew na ka posh ka por ka wan pat. Ka livelihood ka long ka ba don kam. Henry livelihood claim ka safety ber claim ki enforcement ki babyang ka long ka jing ma nam ta ki jing im ki briew. Barka eka baja ha pakhat sautari ka long kum tahi. Ha khat sautari jong banai January ka jing ab jong way briew ba katang mozak ali ha ka illegal coal mining ha po kasnong umthe. Halo ka Meghalaya court ka ang haiti por ba ka day bandon monitoring ha po ka illegal coal mining ba transportation ha po ka stay ha po ka ri ka jongi. Detail report ka diban mi na ka police ya ka ni ka jingja. Hadin ne kataro still kalang once away ka jingja ha banai February. আগুন লাগিয়া এক হাত में नाई बासी ना ओ तो सब मानुष खामो ভিতরে হ্যাঁ ওদের यार नेट में तो छोड़ देना Kajing bathai jong ka illegal coal mining kala shem hado life hongot ki mynsiem ki bangi tep menta perkhanam ta ki yeng kesam ki ba ag lagi khon ki jongki ki ba ab lagi pa ki jongki ki ba ab lagi ki lok ki jongki kini kala sakot tangga jing apsda ka singi bakhado shpoy rang ka mediap shiya Baba Joina, Baba Joina, उसके बाबा मर गया, मेरा लड़का छोटा वाला ये का बाबा मर गया। ये एकला लड़की है, 3 बच्चा है। हम berkene ber khoj am ka day ka jing torti jong ka system berkene nganong ai pm kane kam day ka ek ka bamla bantep ada habna January kala depan I kala ai dak bali ba kampen sange habna February par kapan is na ka jing yap so ki pajba de pikre ne ka jing sha am illegal coal mining haba Meghalaya jing am kam day ka ek ka buri kam day ka ek ka bathmai kam day ka ek ka bamla bantep Henry hadin jang kata ro om don chimpen sange ai hadin ka jing ya briew na ka por sha ka por hadin ka ne ka jing ja ka VP ka ong ba u CM u di ban har skina
Nangar ni kau ngapakhat ba balik ka bi ka keren bek mta. Tama de pila pakhat ba am kei ka ba ong ka VVP ban hiar shikino kalong ka badai. Kadi ka irresponsibility jang government ta ka daw kini ki jingyap ki wan. But kanir kam dei ke ka ba ja ka ba ja tak sisien. Ka ada ja bon sien mun shwa da beli ba claim shim ya kata ka the prevention. Beli ba claim le ka prevention shwa ka por ba kan jai kini bar khon. Te kam dei ka jimbakla jang ka sarkar. Kam dei ka jimbakla jang CM nomor CM hiude Minister of Mine and Geology hapo kari ke jongi. But hadin ri kata का सेंट्रल गवर्नमेंट को मेघालय में कोई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कोल में नहीं है, कोई एक ब्लॉक भी कोलमैन का एक्शन नहीं हुआ है आज तक. hari ya kane jinja union minister jong coal and mine kane ka mine ka de ka illegal mining wala pun share ba dan government of India mine hapo Meghalaya ba ono ba kane ka illegal mining ba treka Meghalaya ka de ka mafia network ना कमर्शियल कोल मैंने पूरे इलीगल कोल माइनिंग होता है अलग अलग जगह. कुछ माफिया इलीगल कोल माइन चलाते हुए आम लोगों को, इनोसेंट लोगों को काम कराते हैं. ada kini ki mafia ki dan penyaja kini ki mining temono beri responsibility bani pe kini mafia ban wat na kapor piang piang ba government kam te ba kini ki mafia ki dan ba penyaja ka illegal coal mining na kapor होता है कहीं कहीं, मैं जानता हूँ, आप भी जानते हो. lada uneu briew ba wana bar orang tip udah amba kadan illegal mine haki wegi jaka lada uneu briew bana bar tip komno ki administrator ki administration ki tip komno ki officials ka state kim tip yakini ki illegal mine apa state ke jongi henry ka jing pensange pat ka wan hakapor dal adon jing briew but kani am kabri ka jing bakala jong inong tray ka day ka jing tlot jong ka system naman ko hin kono ay nong tray ba pri ha jaka bagi bisa lala ka system ka pensange ite obviously kin rate rong kin ngam ba temata ka sarkar pedeng kalau ang ba mining should be scientific. Mining should be regulated. Balai namar ba kashim ya kicing imbre ba kapenjot ka may marya. Terhadin na tha ka center komnero balai ba klemle kita barakot. Is it because bom biang pisa? Is it because ba kamlaban penyaji kamlaban le kita barakot na? Is it ba kakam yo bon kakam kya bon kapla hapor balai illegal na? Hadim ba Minister of Mine ulo ong yakane umodi ang bangin I compensation yakini ki briew ki badu ki mynsiem briew ki chonki na poki logging arlak tingka kawai ki ye. Imagine pi arlak tingka kano snam thrai kanne shisnam khandai banai drew kano kanne hakani ka por ka ba ka inflation ka ba ki dorbam dordi ba shukyu bin ka por sa ka por arlak tingka kanap thrai kini ki long yeng imagine kini ki pa ki chonki ki lok ki chonki ki khon ki chonki ki batrei kamai ka ji nam ta ka jingim ka chonki wei pe iwei arlak tingka kanap thrai imagine adon khon ka brang red ki badai banang he banang san arlak tingka kanap thrai kata ka jingkli ka dai but Thangkso em kam dei ke ka bom la bantep nomor habrai January klab aidak February kala shimi ki mynsiem lada mangi kam ki pai bangim so thu menta lada ka government kam so thu menta ban shimi ki step ki kondon ki an ki babiang te ka jingyap kala ban wan biang na ka por kinong tre kim nama kitrai nama bakim don not shawai henry lada ka sarkar ka tip ki jing e henry kampen kala ka system par ka jingyap chung ki pai ba kan wan biang na ka por but Thangkso em kam dei ke ka bom la bantep. And this was the responsibility of the government of the system, of a minister of mine. Kakamai ka ji kalong ka banon kam, Henry kakamai ka baji ka bashimna ka jing im ta kam don jing motoy hay hero em. Ki briew ki shidu ila ka mynsiem, ki briew ki du ka para, ki khon ki du ila ikpa kalok ka du ila ulok. Which is a sad thing to happen in the state. If it was me, as a minister, I would have stepped down. Believe me, I would have stepped down because it was my responsibility and it was not the first time. It namar ba kaladap jateng menshua mga klam shim ki aka linti ki kendon ban khang. Temut ngal along ko bangat ngadai bentala mat kini ki mafia mainam. Mat kini ki mafia ki papania ja ka duyong am. Along kum ta. Ngam te phesong kum la da phesong ha be junga like video, subscribe video, comment kum jo. Tangini content coverage bun pi baro ki bapai until next time.